कुत्ते कमीने अपनी बेटी को संभाल। तन्मय प्लीज अरे मो और देता जा बेटा ओके जा बेटा kids I just hate kids Kuble yepi porlok boro sashi sen biang ngapriang subha biang yepi syakane ka YouTube channel chunga hakane ka video mata sngi ngan batai lengkot yakane ka film Hey Baby ka film bal ak da u Akshay Kumar kum u Arash Mehra bad u Fardin Khan kum u Ali Haider bad u Ritesh Deshmukh kum u Tanmay Choklekar bad ka Vidya Balan kum ka Isha Sahni hakane ka film Pin yo I yaki laingut kinong India kibala trei lakta haka nongba Sydney jongkari Australia haka ba kila im lengkar haka nekari bat la kalapat kacing im chungki haden ba kila yori ya iwei ikhlung kenthei iba dang nyau banai karta chung I sapet ya ka video hado bukun pin sa syam ya ka cingcia habas tangga film lapan I ya u Arash Mehra uba im kacing im kaba paho pahai hakan nongba Sydney jongkari Australia rengkat bat arngut ki perlok bayasa lang haka cuk kayeng kata u Tanmay Choklekar bat u Ali Haider u Arash utrei kum u nongshat uba paunam ha hapok klub kat ba u Tanmay pat utrei kum u Eddie Teddy ban penbrengya yaki kena khlung bat u Ali pan udei unong abyeng lane unong sumaryeng tangba hapo yeng pan ucumlen bha ban pej ya ka cingla kai cricket hapo TV bat ban yathong pisaru ha ka cu kapor kine baro lengut kideiru kiba bej kenthei bha hadu utakata kumta la pelong yaki ban ya thia lang bat bon ngut ki kenthei da ka ba thong pisa yaki kumta haka wei ka step la reo ka bel cingkhang bat u Arash ula let play ya ka ne ka cingkhang anda ula play ula syempen ban ya ka wei ka shithi ka ba khlem ka kerteng bat haka ne ka shithi la tho ba udei ban ri ya ka ne ka khon kan thei ka bdei ka khon chung u kumta namar ba khlem ka kerteng badei u ei ukpa chung ine ikhlung kine bra lengut kila kulmar tlim bat kila ikan tany ya ka ne ka shithi banri ya ine ikhlung kumta kine ki perlokan thei ba ya thia lang chung kiru kila dom ba kila bitar ya kine langut namar ba kila ui ya ine ikhlung ki khen ba kila don khon kumta kila mi no na ka ne ka yeng chung ki kine bro lengut kila ikno uwe ya uwe pat ba udei ukpa chung ine ikhlung bat ine ikhlung ru isu petkai ya ki klem yam ai te anda hadian bakine lengut kila ya dom paramaki ha kacing ya kantany bade ukpa chong ine ikhlung kumta ine ikhlung ila yam no bat ila ikli paramaki balai ine ikhlung iyam hanrei u Arash pat u ong ba namar ba ide ikhlung kenthei kumta nakata kadau iyam namar ba barbor ki kenthei kicu iyam lin hanrei u Ali pat u ong ba ine ikhlung ila thangan nakata kadau iyam kumta kila ya lej wat cimbam wud namata chong ine ikhlung hanrei hakane ka chika bo cimbam pat amdon cimbam namata ikhlung kumta la pha no ya u Arash ban lej thet cimbam syadukan andala poi hadukan u Arash ula king bayong wit namar ba tip ki ei ki cimbam khlung udei ban then kumta ula skulino nagane ka wei ka breu syapang kumno ban thet cimbam ya ki khlung bat kane ka breu ru kala batai bha ya u kumta ula yo ya kane ka cingbam andala poi hayeng kila ya ai cingbam ya ine khlung hatu mandak kadang bha lengba ka cingbot na ka cingtho kumba la batai ha ka cingsop cingbam ba kide ban ai cingbam ya ki khlung haden ar kanta kumta haden kane ka cing ai cingbam chongki ya ine khlung nawan ka cing sma utung ba ine khlung ila en
u ali badu arash kila shu thong no daka pisa ya utan me ban pengkhoi ya ka ne ka ej iklung kumta utan me ru ula pengkhoi haden kumne shu kumne la stang ka bon kam kine bra lingut kila ya shong penben ban shu le ya thono ha ki kan thei ha ka ba kila ya kut bat ki bala ya thia lang man sha yo la se yo de maki ki ba wan bo ya ine iklung ha ka ne ka yeng chungki kumta anda kila ya lech ban kli ka wei pa ka wei ka kan thei hanre amdon ba pdiang lene amdon ba kam bat la sha sho ru yaki namar ka ne ka chingkli chungki kumta kine baro lengot kilawan phai sila yeng da ka chingkhia ka chingmut namar ine iklung ha ka ne ka met u arash u ong ba la shai unlei yakndo yaki health department hapok club bat lada umlei an cancel no ka lesen chung u kumta ula lech thia no bat utan meru u ong la shai u ha ban lech sha ka birthday party ha ka bala khot ya u ban pen bringya yaki khna ki khlung kumta udon kambej ban leng la shai kumcho u aliru udon kamach ka bahe bahala shai ha ka chingya khun cricket ka India bat ka Pakistan ha ka ba udon ka chingya thong ka bahe baha na India persha ya ka Pakistan hanrei ha ka ne ka men kine bara lingut kim yo thia watang shikhmat ru namar ka ching yam palat ine ikhlung ha ka ne ka men kumta lap long ye kine ki laingut ban feel no ka program chongki tang nakadaw ine ikhlung bala penduk thia pro dem yaki hatu bakinda do no yaki kam ki cham boro tang nakadaw ine ikhlung kumta nado ba ine ikhlung iwan ha kaching im jungki kine lengut kim yo alat sho benlech shano shanoru bat la penchitom yaki hatu kata kata kumta la pelong yaki ban rai lech bread no ya ine ikhlung da kaching mencur lang baro lengut kumta kila lech bo no ya ine ikhlung ha phlau yang breu ha chan yang mane bat la e marwe ya i hangne kumta kine lengut kila ya lech sha ka wei ka party ka badai artat ka por Christmas hanre ha ka ne ka party kim nang le e show namar ba kila parkhat palat ya ikhlung bat ha ka ne ka por lawan ru uslap ubacur bha kumta kine kilangut kila kamau thret ya ikhlung basa shabar kumta wood kila lech mare ban lech sim no ya i namar ha ka ching sha slap palat ine ikhlung ileyo chingpang pneumonia no ha utor kumta wood kila lech yalam no ya i sha hospital banyo ya ka ching sumar ka babiang hangne kine lengut kila sang tho ba hatu kano shisha ki e shisha ya ine ikhlung bat kila arai kut sendon ban klet no ya ki kam kai boro tang nakadaw ine ikhlung bat ban ri ban sumar no ya i hadu ba indah he kumta ine ikhlung ru ila koj bat la mi no na hospital hangne kine lengut kila kala shisha ka ching im chungki bat kila pen iru ya ka ching ej ka ba shisha ya ine ikhlung hadu ba boro kim kwa sho benlech shano ru kishu kwa ba tang bandar kat bat ine ikhlung kumta kala ej bha ya ine ikhlung bat kila ai chembam bha ya i bat kumchu ru kila lech pen map no ya ki kenthei baro kiba kila ya enjoy menswa haden kane kila ai kerteng no ya ine ikhlung da i angel namar ba kadei ka kam ka ba phla ha ka ba ine ikhlung ila imbiang haden ka chingpang chung i bat ka bala penduk chingkremen yaki bat ha ka chu ka poru de ine ikhlung ba ila pengkela ya ka ching im chong kini langut kumta ine ikhlung ru idap tang da ka chikmen habadon rangkat batki hanrei hapdeng kane ka chingkemen boro bat ine ikhlung ha ka wei ka step lawan ka wei ka breu ka bakarteng ka isha sahni ka balawan sim ya ine ikhlung ha ka ba ka kam ba ide ikhon chongka bat u arasru la lengo ngan badai maka ka keme chong ine ikhlung kumta utan me badu ali klaya dom balaya bitar ya u ares namar ba ula ai ya i encel ha ka isha kumta u ares ula yatho ya ka ching chia baro ha ka ba la chia ha ching im chung u manswa kumta ka ne ka phlimru kala phai sha ka shisnem bala lej manswa
hakaba u Arash ula lech sha Delhi modon u Prakha chong u Arjun ban ya don lang ha ka ching ya tho Shongkurim chong u de hangne u Arash ula ikendo ya ka Asia ba kala poilang ha ka ne ka ching pangkhra ya tho chong u Arjun u Prakha chong u ka Asia ka deru ka bala shong la sa ha Austria bat ukpa chong ka u bakarteng u Bharat sahni kumta kine arngun kila nang ya chan kat nang mi kesngi bat kila ya de chimudru hado bala pelong yaki banya poi shong kha sundan no haden katto kana sngi ka Asia kala hab ban le traino sha chengai haswa bakan len kala ikular bat u Arash ba kimde ban thok lane kimde ban le ben iwe pat ha kane ka ching e chungki bat u Arash ru ula kango iya kane Hanre sitang lanti ka Asia kala cancel no shwa ya kane ka ching lek chungka namar ba ka kwa ban prut por shwa bat u Arash Hanre andalawan phai shila yeng kala ui bala shempun ban ya u Arash bat ka Devika Sharma ka badai ka perlok chungka hi ka ba dang la e ya u Arash Hanre kamde pat ka ching bakla chung u Arash ka dei tang ka ching penbor ka chungka hi ya u kumta la pelong ya ke Asia ban ya khlat no bat u Arash ba kalamud u Arash ula thok kaya ka u Arash nang lai e shu kumta ula lech phai biang sha nong ba Sydney jongkari Australia khnang ban klet no yak ching chia boro kumta kane ka story ru kala phai biang sha kine ki laingut hakaba kila ikhlai bha hadu kata bat kala shem ching e shisha ban im lada claim e angel bat kala tibru ba u Arash udai ukpa chong ine ikhlung kumta kine lengut kala smai ban wan yalam biang ja i angel lada long kumlo ru kumta u Arash ru ula let penmap no ya ka Asia Hanre ka Asia par ka claim map show yu kumta ha kane ka chingkren jongki ka Asia kala ong ya u Arash bakan sawat no da we pat ubreu ban yatho batka hapo kane ka hinyo sngi kumta u Arash ru ula ong ya ka ba lada kamla ban yatho hapo kane ka hinyo sngi ma u un sawan sim no ya ine ikhlung claim kano ka ching e kumta ka Asia ru kala mencur ya kane bat kala ya sign ru ya ka we ka kontrak ban perskem ya kane karai kumta u Arash ru la yatho ya kane ka ching ya sign kontrak bat ka Asia ha ki prolok chung u kine ki prolok chung u kila ku fly sha phang kane namar ba kin sa do no ya i angel namar ba ka Asia ru ka dei ka breu ka ba reuspa ha ka ba maki kimdani e ban ya thong bat ka kumta kine lengut kila ya le kendu ya ukpa chong ka Asia u Bharat sahni ha ka ba ma uru udon kam sem skausen e ya u Arash namar ba udai sisa ukpa chong i angel hangne kine sangut kila ya plan ban penyo biang ya i angel bat u Arash kumta ka plan kaman kong kila pha ya u Ali syayeng chong ka ha ka ba u Ali udai unong hikai u ba start bha syapang ki chingthung ha ka ba kiong ka botani professor bat la ai kerten ru ya u Parimal Tripathi kumta hagane kecingwan chung u Bharat ulale kum ubala imon persa ya u Parimal bat ini incel ru ila itho ya ka durkhmat chung u kumta haden katto kene por ka ching ya chungki ka Asia kala ong ya u ba ha kasngi ka babot en saya tho no bat u khnang bakan pendep ya ka kontrak hapo kane ka henyo sngi kumta u Ali haden kane ka chingkren juga ulawan ya tho ha u Arash bat ha utan me ya ka ei ka ba kala kren kumta kini armut kala ya pan biang ban wan yalam ya ka Asia sha Disneyland ha ka ba u Ali un sa pan masau ya ukpa chongka tang ba ha ka ne ka por la wan ya rap no utan me ha ka dur u addi taddi kumta ukpa chongka Asia ulong ya ka ba utan me udai uba ya hap bat ka ban ya tho kumta ka Asia ru kam sunang perkhat shu da uai ubreo bakan ya tho kini lengut kila ya plan bha kumno ban pensenge ya ki Asia ban ya tho bat uai pat ubreo kumta ka por ru kala nang ya sten bat kani ka kontrak ka ba kila isan hapo ka hinyo sngiru kala chan poi sha ka bakut hanre ha kani ka por ka Asia kala tiblut ya ka ching sisa boro ha ka ba kala sha thok ha ka plan ukpa chongka rangkat bat kini ki laingut u Arash utan me bat u Ali
Kumta ha kasngi kababot ka Isha namar bakala syarem ha kanai kacingnya sign kontrak. Kelamut ban lej no syacngai syakawei patkari. Rengkat bat ini I Angel da ka private jet kecongkahi. Namar bakala tiang ya u arus bo unsawan sim no ya ini iklung. Hanrei haswa bakan lej la sya persange no ha ki polis. Leng ba kacing pha utan me bat u ali. Kat ba kidang yani hang nei syapang gane ka kontrak ba kilaya san ba hapo ka hanyos ni lada ka Isha kampat ya tho bat uwei pat ubreu ka ban ai no ya I Angel sya kine kilai ngut. Hanrei ha kane ka por u arus ula tarno ya kane ka kontrak namar u ong ba ka Isha ka don hok benjo ya ine iklung namar ba ka de sisa ka keme chung I. Kumta haswa bikin lenyo u arus da kacing susi ka bacur ula ong ya ka Isha ba ine iklung ikam long kam ya ka chung e chung ka keme bat kumcu ya ka chung e chung ukparo idon kam. Kumta kat ba ke Isha kalamut ban lenyo ine iklung ila kren ya ka kenten ban kong chung I dada ya kine ki langut hado ba kila kemen lut baro. Markum nehi ka Isha ru kala ilam no ya I Angel ha ka private jet chung ka. Haden kane kine lengut kila susong perkhat ku fly klem nang le I aisu namar ba kila do no I Angel. Hanrei pause ha kane kapor la syampan ban ya I Angel hapo cikang yeng. Kumta hadu ba kine ki lengut kila ikemelut baro. Ha ka ba ka Isha kala awan penmap ya u arus namar ba kala sungthu ba I Angel ru idon kam ya ka cing e chung ukpa. Kumta la pelong ya u arus bat ka Isha bekin ya thok biang da ka cingkemen. Kane ka plim ru kala poi no syaka bakut. La tapi so tenat ya kane cing itu kana jonga sa share like comment ba subscribe kenang mangan sa pen mi syusyu ya kum kini kicat film love story. Kublai shibun.